Ka jingim ha U Mynsiem Bakhuid bad ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka episode kaba 43 jong kane ka jingpynkhreh ïa ka sngi burom Pentecost. Kane ka dei Amen Faithful and True Channel, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba sngap, kiba peit ïa nga na ka por sha ka por, like and subscribe, sam ïa kiwei, ïa kine ki video na kane ka channel, kaba long kaba ïarap ïa kiba bun ha ki bynta jong ka jingim jingngeit Khristan ka jong ngi. Ha ka Catechism of the Catholic Church, nombar 1864, ka batai ïa ngi shaphang kane ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Uno uno uba kren beiñ pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, un ym ïoh jingmap lano lano ruh, un kit pop junomphor. Ngin pule ïa kane na ka Gospel katkum Markus, ka lynnong kaba 3, dkhot 28 haduh 30. Kane ka jingong jong U Jisu. Shisha shisha nga ong ha phi, ba ïa ki pop baroh jong ki khun bynriew bad ïa ki jingkren beiñ Blei, katba ki kren, yn map noh. Hynrei uno uno uban kren beiñ pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, un ym ïoh jingmap lano lano ruh. Un kit pop junomphor. U Jisu u la kren kumne namar ki la ong ba u don ïa U Mynsiem Bamkhuid. Ka shai hangne ka jingong jong U Jisu. Balei u la shah kren beiñ? Namar ki ong ba u don ïa u ksuid. U don ïa u ksuid. U don ïa u Beelzebul. Ki ong kumno? Dkhot kaba 22. U Beelzebul u shong ha u, ba dei da u rangbah jong ki ksuid ba u ïoh ïa ka bor ban leh ïa kiwei, ban beh ïa kiwei pat ki ksuid. U rangbah ki ksuid u beh ïa ki ksuid rit. Ki ong kumta. Te hangne U Jisu u ong ba haba ki kren kumta, mut ki kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Haba U Jisu u trei ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid ïa ka mission jong ka jingpynim, ki pat ki kren beiñ. Te dei na kane ka daw U Jisu u ong ïa kiba kren beiñ kumne pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, kin ym ïoh jingmap lano lano ruh. Ngin ïa ban kylli lade, hato don em ka por? Kum kane ka video kaba la dep, ka episode kaba la dep, ong ïa ka jingmap ïa ki pop. Te U Jisu u la pyrsad ïa U Mynsiem Bakhuid ban map ïa ki pop ha ki briew, ha ki apostol. Ba don kiba ong ba kine ki dei tang ki briew balei hap ban leit sha ki briew. Kane ka dei kawei ka jingkren beiñ ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Te da kumne ngi kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Ym don u pud jong ka jingisynei jong U Blei. Hynrei uno uno uba kyntait khnang khnang ban pdiang ïa ka jingisynei da ka jingsngewsih ïa la ki pop, u kyntait ïa ka jingmap ïa ki pop jong u bad ka jingpynim ba la tyrwa da U Mynsiem Bakhuid. Kum kata ka jingeh jong ka dohnud ka lah ban ïalam sha ka jingbym sngewsih ïa la ki pop bad ban poi sha ka jingduh junom jong ka jingim, ka mynsiem bad ka met. Kane ka dei ka jingkren beiñ, kane ka pop kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Kawei ka jingkren beiñ ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ba don ha ka balang, U Jisu u la ai halor ki apostol. Bad kaba ar, ka jingbym kylla kaba mut, ka jingeh dohnud, wat ha khyllipmat ba khadduh, kum kine kin ym ïoh ïa ka jingmap. Te ko hynmen ko para, to ngin long kum kita ki briew. To ngin long, to ngin ym don ïa kum kane ka jinglong. To ngin pyndem ïa lade ha ka bor ka jong U Blei, ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingbuh jong U Jisu na ka bynta ka jingpynim jong ngi iwei pa iwei. To ko hynmen ko para, to ngin ailad beit tang ïa U Mynsiem Bakhuid un trei ha ngi. Da kumta ngi lah ban im ha U Mynsiem Bakhuid. Lymda ngi ailad, lymda ngi pdiang, lymda ngi kohnguh, ngim lah ban ong ba nga im ha U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi dang pynïaid hi, ngam lah ban im ha U Mynsiem Bakhuid. Teng teng bun ngi long kiba treikam hapoh ka balang. Ngi pynïaid ïa kiei kiei baroh. Hato ngi ailad ne em ïa u Mynsiem Bakhuid? Hato don ne em ki por kiba nga la kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid? To ko hynmen ko para, to ngin kylla kaba mut. Ngin kylla kaba mut. Bad da kaba ngi kylla kaba mut, U Blei un sa pdiang ïa ngi. Un sa pynthymmai biang ïa ngi. Un sa ai ïa ngi ïa ka bor bad ka jingtip bad ka jingnang ban im ha u Mynsiem Bakhuid. Ngin kyrpad biang ïa u Mynsiem Bakhuid, un map ïa ngi, bad un wan shong ïa ngi, bad pynshai ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong ngi ba ngin tip, ba ngin ïohi ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong ngi ba ngin tip thuh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud jong ngi ba ngin long tang jong U Blei. Pynkhuid bad pynkyntang ïa kat kaba ngi pyrkhat, ngi kren bad ngi leh, khnang ba kiei kiei baroh kin long na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Te like and share and subscribe. Nangta ïathuh lem ïa kiwei, ïa baroh kiba pat tip, pat sngap ïa kine ki video, kine ki jingkren shaphang u Mynsiem Bakhuid, ïa kiba la shim na ka Catechism of the Catholic Church. Naduh ka episode ba nyngkong bad haduh ka episode kaba khatduh, ngin shim na ka Catechism of the Catholic Church, kumno la hikai, kumno la shim, kumno ba ngi dei ban shim, kumno ba ngin pynkhreh shaphang u Mynsiem Bakhuid, ba un wan shong, un sah ha ka jingim jong ngi, kumno ba ngin ïai im ha u Mynsiem Bakhuid.